Barit kajing job kajong pie kene ke kenti ho ngi I ya kajing wan jong kinong tebut ka duna ba te nadu itu kisngi kumno piken jingken ato bapin poinem sekani ka thong namar ki boni ki ong ba hadien kajing wan jong Narendra Modi kala ban pen kala ya ka North Shillong constituency pi hadin baki hadim I result kaduna dai hadin ga sutu scam pat ga sutu syai ba pleng ka banyale persya ya ka pisah kamli tang kahok kamli tang jingsha dengan yo opat sekoi pak kide ki silent voters moh ki blalong ka daw ban pelonga ka jingjob ti ban nga tip scam gani ka de ka ba nga kwa ban phlaru ba ka de ka divine intervention ka jinga saat ka jing doi ju babun mangan job kan ang ni constituency ka ban 50-50 sanpos we sanpo ki jab ben riu sanpo mangi ti ka bang laya lemba ka jing tenju ha ka ba ki jing terwa jing we tiket ni ki we pak national party kabalah peni lesi nga ba kajing suk ka don wan job ya collection ringa tip ngan su job tang collection ngan sa te ba kti ba kejat ngan sa khang bat suntur ngan umla ya ban le ke ki bat ka ba hadin jo collection ka bangi kwa prat khamtam ka ba kajing angdut ka dina ka banta ka lawi pikiran mentan piong abede ka pisa te haduk anu kani ka pisa ka su thiet ang tia North Shillong constituency hoi kajing terekam tak pisah kalau along ke baro ngetip pai ba kata maki de ki brio ki parlok ki de ginong kersan ki jongi ka bangi yong ki pe wanum lipan ni ka pisah de ki wan ai sim ong khublei sibun blei na kerku tang ba ka vote ngin hab ban rai da kajing sotu ba ka jikir kli tengai I ba ka result manta ka pen pau kumta ti bangi scam ru ba pi namar bade ki ni ki brio ki bai de ki brio ki jongi kini kia tu cepang layu na tu layu na tahu parti hadian lai singi layu asoi parti hadian sitiu layu asoi parti mo senakawi ke parti berkham tam kirali ke bangi ki wei ki kham show ka lalong be kham show off mo ki company bagi bon pat ti hang tu pat ngilap bakini ki wan tu ingi balong ta mo kamile ngena be ka singi arterik ka pan ai ka karai makani ka singi arterik la proof barit agani ga election ka ba phiakun kita ki ba ngitip hi baro ba kide ki ba don eta ka pisa andre ki ba ong ba ubaret don katno ka pisa people lut ma ngaplo sama ho katnoi to jinglut ka jongpi show pai ba u pi ong pi yo ta ka jingi le katno ka jinglut pa ka jinglut ka don kata nganum la hi ban buri ndai tamba ka ba kila mon ora khtin nong wei ba kata ka unnecessary expenditure kam don mo ndai ha ki jinglut jing sep ka ba ya organize ki organizer ki balik nam ta ki ba ki meeting ini kita mo ban ya yang menjadi isha ban bam ja ita idon ka yang kasam ka ba ki rung gemi ndai ki extra expenditure manong ya ban thit brio men pen bit brio nyim don pila job na kani ka party khnam menta phiwan shaka voice of people's party hato ka de ba phi job hi kum ubrio barit edelbert lani ka de nakaseng ka ba phiang ha kani ka si kanti ka ba menta ngangit scam kawai ka de ka nongrim ka ba ngadon bar ka ba mangilang ru ngidon bade upai ba hi ba pen job nganum sim credit ida kumai bar ka ba kongsan du de blai na bo nong thau ubala play na kala kanti bla pasiau ya ki nong kerja makan dia ngalak ban proof mar ka de ka election ka basan ada kentup lang bar ka MDC ka ba ndai ya kren la I tieng la I atatien ndai nda nyow pat ka vote ngai ba ngio ka result ka ba phiakun na khnam ho ngitep ba to khnam ukhamla bantho shaka ka jaka ka badi bantho ten rementa phiakun phi job pat na pra adu katnu pat phin pe kita ki jinge lani kita ki ba de ban rat dingkhong ni po ka jela ka jongi lingbau pra hakipor ki ba ngala job na ka parti juga khnam ngala persang iban bat ka jingkular ko mangla khlei khmari pai ba manang idon marwei nang idon phongut nang idon haruling na opposition ngile jong kamram tingala persang tinga try ngi hiru kidon kiso ke bangayo ban khait taba kata nganum sim ke kredit nganum sim ke jing ka burom salade henrei ka bakong sandu kalong ba itai ba nginala an pendep di tangi barit gidang bon ba ban pendep manis khman timata ngadon bat ka seng ka po jalam juba arden ya kumalong mata hadu mata saungut tigadang ya ka wei ka constituency ru ngi kermen ru ba kata kanwan cha thong jing job bakong balong mata ru saungut tingi scam ladang idon mangi kumbangia syajit mata saungut ngidon ru pat kanong rem ngidon ru kamon ngangai scam ba kiki nginyo ya ban khet chuchu itu so hakipor lem jumba kinik san senam
Kajingli ba kado baret namar ngi ba kata ka voters turn out ka bangyon katin nongway ka duna bang ni po not Shillong constituency kumno pat pin pet kita ka nakadaw ayu ba pin yet kay ga ba pelong ki brio banum mi khmat banwan tap ki vote ka jongki da kumno pat pin let cheki menta din ba pila job ba pin pet sngotu iki ba pidon kam ki jingkersan tang na ki banlong no sanpo persen ni ki ba wan tap ki vote and they don't kam pat na baro Kadang ngatrai gani ka sansnem ka ba upai ba ubla ai ka banta ubla long ka banta ban penjob inga nganap ban tri hok nganap ban tri stom bat nganap ban le hok ru yaki development kumbang la persang ini ka sansnem kam dale siliang siki wei par ki jab benriu lani sa ka jab benriu lejong telangi keren ki isu ru ngala persang tandai ka bokong sandu matang anu wat kita ki beriu ki ba khlem ni thabi ka vote namar kani di election ka balai jong ka emeli tela rangi khain ki prado prasna mujungi bada kiwei pagi jab banriu kadai haki bakin wat bakin thu ke gadau ko ba ki khamlei ban thap ka vote tela da ki mon ru ngangi scam hi ndang la ya tungkhu aka jing dongkam ngarwan hab man skli ki plate thap vote na em te hang ta bak la ya par kata ka bangin hab ban ti pat ke gadau ko khamlei thap ka vote namar ka vote kadai ka hok tela da isi second ka hok pi khamlei ban pandap ke par ka hok ngin khimi ti par adin mo dangila ngamut hani ka sansna bujing syakri kan ki latip ki beriu kin dongkam bet ya polisian kin dongkam ya meli dongkam government tike ka hok pala da kim pendap la pat ka hok la jong